kan mentoy ayu bangin yok lut aka ke bangi kwa kan ke jingin kan mentoy ayu bangin long ke brege ba ibha imian kan mentoy ayu bangin yok lut bangin biang lut adong sidong haga de gaji im ga jengap ga jong phi la ngin pat sien ga jing pedem ga jong trai la gaji im ga jengas phi ka bokut ka kalong hadu jong kan mentoy ayu bangin biang lut adong sidong la umpat pendem mir ga mesim ga bayap ga jenga ga jong phi ka khtien ga jong blek ong na ba ubri un mentoy ayu la unyo ia ka perthai baro bat ba unduk no yala ka mensin Markus ra la pendru Jisu ong wa chwa ke hima jong blai ti ke baro on sa elang tam happy ka ban kong gade ide ban wa chwa ke hima ka jong blai de ban penim chwa ke ding mesim ka bayap ka jong aspi de bangin mat chwa ke jingma ka jong blai de bangin yo chwa ke snam Jesus Christ de bangin yo chwa ke hima ka jong blai ke jim jong aspi bat ke baro lang on sa elang tam haga ne ke jim ka jonga ka jong phi namara ngi wat chwa ye ki badon han ka prthai ye ki bangi don kam han ke jim singi bat bangin do ela ka jong ka jim in poi sa ka chaka ka bangi ngim puak kan mentoy ayu ki plok bisga ka bakut ka jonga speak long hadu jo